Ipdang Sobha, Yapi way, Ki Parashakri Jong Try, Nadu ki hep ki berit, ki kon samla kan te bat shinrang, ki longkme, ki longkpa, ki ba ihit yo try, bedan chinishapo kumjuru, tik bedan station drong, deng jo ki jingle hop, jong kani ka kamra, reng ngech kem, ini pelit jingmut, shipor, halor jong, ka jinghikai ki bangi ini pelit jingmut, hagani ka janmiet, kabamenta. Nga ai kuble yapi baro, haga kerteng, kapatiang tam kajong try jungi uji sukres. Hagawe ke janmit kabadum. Hagaba kaladon kejing sedang jo kejing knyuk juman. Pada kata kejing knyuk juman. Kita juman ulah kam knyuk kam knyat trat. Pada kata kapor. Ladon iwe na kita kiprasyakri. Ialah syakti yang hadu kata-kata. Bala sedang menjuai. Go Jisu, go Jisu. Hakata ka jing mare. Bat ka jing duai. Go Jisu, go Jisu. Ila let bet sekendong. Namar badum. Haka jing let bet seta sekendong. Ila sim trat ya kawe ka kot. Bala kedup apa ka sadem ka jong i. Go Jisu, baka jing nyu atate. Manohi bam tiang denam day. Haka jing ting, haka jing kiyo. Go Jisu. Ban diarap ya kata jingkenyu terai bakan duna. Anda ujuman la sedang ban jem suki ula kutno. La sedang ban penhiar mensiang. Pelit ya kata kot. Bad anda isiem baka day ban daka dictionary. Dong. Hai wei na pedeng. Jongi kibalangit lani ki bampat nget ru ngi pelet jingmon ba ka ktien ke jong blai kalong ka badan bor ka ktien ke jong blai kalong ka jing im ya ka men si hagani ka bor nyen ya pelet jingmon ya gani ka nongrim jong ka ktien ke jong blai ka program committee kalau syong ban perkat bangila don kam ban ai aga jinghikai haga be day bat kita ki jinghikai ke bangi ong ki doctrine te kumta ngila perkat bakal long ka don kam ban hikai ye ki prabenge haga be day bat ki doctrine ke ba pair ke ba ka tien ke jong blai ke hikai ngi bangi don kam ban Shaphang si kumno ni kum kelep kiri ki jingi kai ki bangila chu yo na kapor Henry ban yai pensa jikan mau shu ha ka jingmut je berkat bat ka jingem kristan ka jungi ka program committee ka snodai bat pinkan mau biang ya ki doctrine jo ka jingi kai ha ka ba day bat ki aka na ka tien ka jong play ka wei na ki bintang ka badon kam jong ka ta ka doctrine ka bangi kwa ban hikai ya phi kalong Shaphang kaktien ka jong blai tinakata ka dang ban snot ho ya ka nongrim jong kaktien ka jong blai kalong ka don kam bha hangi kham tam ki balangit khnang bangila ban ya tholem seki weiru ki bampat nge namar kalong ka ba ban ya tho ya ka jingsi sha jong kaktien ka jong blai seki wei pat ki bampat nge lada ka jingsi sha jong ka nongrim Joga ktien ke jong blai kampat ngam lani kampat sngo so thiet ha ha ke jing sngo tho kristan ka jong ni te hakani ka nongrim joga ktien ke jong blai ka slide ka babon ngenu i ki sautali ki binta ke bangi don kam banyak ta kini ki long ki ktien pareng ki no hikai ki ban shim ya ka wei pa ka wei ne kitei kin sia tho epi ha ka ktien khasi ka baning kong ka de ka revelation Kabaal kadai kata ka canonization, kabalai kadai kata ka inspiration, kabasau kadai kata ka inerrancy. Kini kita ki sautali ki nongrim ki ba don kam bahaban snotho janai bah
Shaphang ka tien ka jong blay. Namar ka ni ka tien ka jong blay. Kam siam lawan hab na beneng kum ni kum bakalong. Kum badon manore manobaong. Baya ka ya ka ni ka Bible jong ki Protestant. La luti no na ni la tu no. Nakaway pat ka kenhon. La ka long kum ta ka mut. Ba le se ka la shwan hab na beneng. Haga ka ba itanat ka ba ipla ka ba penketik jingmut ban kwa ya ka bantu hnrei kam long kum ta tiga por ka num sya hai ni por ibelingkot bangin batai lut ke phi Shaphang kita ki manuscript ke bala tho da ki kti jong kita ki nong tho ya ka ktien ke jong play a do kita ki ba minning kong namala don na peng jong kita ki nong tho Kibala tho haki jaka kiba pair haki snem kiba pair but kila bu la ni kila ting sap ya kita ki manuscript kiba ni ongi ki original manuscript ki jing tho kiba ningkong haki jaka kiba pair tekani ka Bible kiba ngi yo akti jongi kiba minta amdei ba originally la ni tin rai hi kala long kumni kumbakalong. Ngini ya syakmat bagian kam snoto. Ya ka beningkong ka badai hapit syak to slide ka ba? Benta? Revelation lada pim pat kelet di pastor Waiwasan Shri ka ka class la depan ni to ipi Shaphang jong ka tien ka jong blay ka badon ya kini ka jingpen pau hai ki jingpen pau ki ba pair hai ki briu ki jong blay ban tho ya ka tien ka jong blay. Nang tang kabalai bat kabasau pastor don kuparani haki benai ke banwan is nang hikai shu ban sno tho e ka nong rim ten rai jong tien ke jong blay haki ni ki atli ki benta kabalai bat kabasau haki ni ke jan miat haka next slide ngin yu I yakani ka way pat ka benta jong ka nong rim jong tien ke jong blay kabangi ong kanon la ni canonization haka ba yaday bat kani ngidan artali ki jingkeli bangi dan kam ban keli nang bangi la ban soto ka ka te ka bangi ong ka canonization ka jingkeli ka baningkong ka ong bahaka no ka rukom ngiyo ya ka Bible lani ngila ban keli kumni ki kitab ayu ki bala sya itu lani ki bala recognize lani ki bala sya pediang bagi day ki jingtho ki bala persat mensim doblay ya ka bagum kata ka subject haka jingpulia theology la tip ya ka kum kata ka bangi ong ka canon jong ka Bible lani ka canonization of the Bible kum bangala ong mene sa khamat bagani ka Bible mdei baka shuwan long hi kumni ka bangi long menta bun na pedeng chungi le si ngila tip bat donru na pedeng jungi bangyam pat tip bakumno kani kaktien ke jong blay kalong hakani ka rukom kumbaka day ban long namar ba kidon bun ki jing tho jong kaktien ke jong blay hakani ka Bible ngatwai tip badon kumbaka no teliki kitab nado ka testament ke barim hado ka testament ke batmaya ka Bible apia Aki ahli ki testament ka barim bat ka testament ka ba thamai bahkan ni ka testament ka barim kidon kumbakat no teli ki kitab lai how can dai teli bat hakan ni ka testament ka ba thamai bat kadon kano ar penyo teli tetapi plus yakini ki ar teli pin yo yaki kitab bakidon kan no teli ngam yo sngo bla yo tiane in real po in real tali kira start ban ken jing ken kila nyo wot dai life kun dai but ar pun nyo kan long in real tali ki kitab te kan ni ka Bible ka kin top ya kita ki in real tali ki kot lani ki kitab di kumno kita ki in real tali ki kitab la penrung ha kan ni ka Bible Hatu nang don shu semo saki way pat ki kitab ki bamsiam la penrung hagani ka Bible. Ho on don shu saki way ru ki jing tho ki bamsiam la penrung hagani ka Bible.
Pila banyu dan arjat ki Bible. Kawai ke Bible jong ki Roman Catholic kabadon palat ya kan riu pun riu teli ki kitab. But sakawai pat ka Bible kani ka Bible jongi kabaki khot ya ka Bible joki Protestant. Ani ka Protestant Bible. Hakani ka Protestant Bible dan riu pun riu teli ki kitab. Te haga Roman Catholic Bible pin iba ka kam reben ni kani. La judon ba yo Sepet ya nujor kan kam reben ya kani ka Bible jongi ki Protestant. Balai namar bahakata ka Bible la kintop sai ki wei pat ki kitab haka Bible ka jongki. To ngin me pelet jingmot Shaphang jongka Bible Roman Catholic henringin pelet jingmot ya kani ka Protestant Bible ka bamangi kum ki Kristan hakani ka Protestant ngipindon kam ya ka man lagasni. Te kini ki atli ki jingkali kilong ki badon kam ha ban pelet jingmot hakani ka por. Hakanu ko rukom ngiyo ya kata ka Bible lani ki kitab ayu ki bala sya pediang ki bala sya itu bakin rung hakata kathup jong kata ka kanon lani ka kanon jong ka Bible. Ti shwa kata ngin pet ya kani ka jingmot aka slide ka babot ka mut ayung kani ka ktian kanon. Kani ka ktian kanon kani ka ktian Greek haka baka jingmut pasyai ka jongka kalong uplang ubajrong ni utau kha ubangi ong ka ktian pareng read lani store. Si sepet apo mobile ba pitang shu wat ya kani ka ktian kanon nang ta kini ki ktian read store pin si iya ka dur ngala wat ngala klet wan ban tap ang ni ban piki pi ya kata ka dur jong kini ki plang te kini ki plang kini ki baju bendan kam ban long kum kita ki ding thau ki jan ya sriem kum kini ki scan lani ki sit red lani kini ki senyam ni anda ki la terkhong ki bet kum tu te hak ta kapor ki bendan kam ki kumban thau. Te kani ka ktian haka slide ka babot kani ka ktian let's say ka day kabala shimru na ka ktian Hebrew kane kabamut hi uplang lani ha te ka ktian jong ka testament ka barimpat ada pi pulia ka Bible haka kitab Ezekiel ka lenong ba sau pau khot ka balai ka lenong ka ba sau pu ar ka khot ka ba khan reo nang ta haka kitab jong Job ka lenong ka ba sau pau arpuai ka kitab im ka bening kong khat sau khat san hang ni haka testament ka barim ya ka ni ktian kanon ki thau ru Shaphang utau ding thau lani ki mut ru Shaphang jong tau ding thau lani uta u ding u bakka lani u tau kha kani ka dei tang kataka jingmut haka slide ka babot ngin iba na lor jong kani ka jingmut ka ba shai ka ba kren Shaphang ba kata ka tin kanan ka mat uplang u ba jrong ba jipenan kam ban thau ngi yo ru se ka wei pat ka jingmut ka ba wan haka tin parsi lani ka bang ong metaphorical ka ba mut uput jing thau jing wo standard lani ngi la ba ong uput kindon ba day ban yan lani nom nakini ki jingmut aka slide ka babot nakini ki jingmut ngi yo ya kani ka ba ong baka kanon kadai ta uput jing thau lani uta uput jing wo lani uta lani ka kindon jong ki kitab lani ki kot ki ba day ban don hakata ka thop jong ka Bible hakabala pinsyong nong rim kat kum kata ka jing persat men sim ya kita ginong tho bat ka ikhtiar lani ka authority kabala ai do blay ha kita ki ginong tho hangning yu i ya kata ka jingmut jong kata ka tien kanan ni ka thau yau tau put jong ka jing tho ni ka jingwo lani ka kindon jong kita ki kitab la thau la wo take pa take
Bahkan nu ka kitab singapha da pimpelet jingbot pen saklumar ka kini ka ba ngahikai ha kini ka por la wo la thau thek pat thek ya ki kitab ki ba pher ha ka ban penrung ban long kita kithop jong ka Bible Msiam la penrung kulumar kumtung in sa pulisya dian ha ka nu ka rukom ki thau ki wo ya kita ki kitab ban penlong ya ki kithop jong kata ka kanan jong ka Bible